dorbar snong bakentup ke dorbar snong lahalen bak dorbar snong huroi haka arflai trek rumpang arja punrio kila penlong ke jingilang haka bedai bak cing ai sanat ke Chandia Hills Autonomous District Council CHADC yu ba Johnny Suchen bo unlong gumurang ba snong ompersien haka di ke jingilang ke bawane shem benta de nong elam snong nalor nong snong ki ar snong kila shem ye karai ban penlong de cing ai pet ba sha cakat rekam ke Chandia Hills Autonomous District Council la kam weng ke cing pun bana haka bedai bak cinglong rong ba snong uba Johnny Suchen Habagradis gilap thai kubor nagaliang inongalam gi ar dorbar gilaong bukum kisnong kemdan cingtip ai halo cing ai sanat ka konsel ba Johnny kumurong ba snong daga papenpa baga de cingsim kabu jongka nomor bakate ge ilaka kamdan yu doloi nolor kata gilaong baga jingle konsel kalong babian bakum ta ka deiban wengno mardori ke cimpon mana lam kum ta kan pelong jingai pet ba lani wat ban tit cingkang shayeng ka shari ngi kum ke ar dorbar snong mentang la yo ban pelong ke meeting mentang sngi Nilarai ban late rally Shadisu Council lada Karsu Council lane ka isi jong Karsu Council kimla ban weng ya ke NOC ka ba notification ka ba kila ai sarnot ramba snong ya Johnny Suchen claim ka jingtip ka elaka bat ngi ki snong mamarjan ka jingle jong Karsu Council kadai ka jisim kabu namar kane ka elaka jongi menta kamdon ya udaloi But waktu ndaloi ru kimtung yang ni kum ka elaka rambai. Te namar kabor labat baik da Karsu Council bersencar yak elaka jongi nakaliang kisahep ke badon hapok ketuk office kila sim kabu. But kil ai notification ya Johnny Suchen manlong ramba snong da ka basop-sop. Ina persyang ru ban keli ha ki wepat ki MDC. Ki bedai kidkot jong ke isi ila persyang ru bang kelihai madam Violet lengdo mairu iong baim klem tip AA syapang kane ka jing ai sernot ramba snong ya Johnny Suchen bat kumju ru ngila keliru au Dr. Sanki Sangpung badai lokal MDC jongi mauru ulen baruang bau klem tip AA tenamar kini arngut kila ai ka kubar singi baki klem tip AA kemut kedon kanore kano kajingle donbor da kato kan nengut kibadon hapo Karsu Council ban ai sernot ya Johnny Suchen kumta nakaliang jonging ke arsunong ni prem juri kane but lada Karsu Council kamweng ya kane ka notification hapo arsngi nadu menta kasngi ngi ai por arsngi lada kimweng ngimban se ban lek dakarali Shadisu Council ban persya juri kane kajingle donbor jongki kumna pai ba pimpinan malaj rally ngayeng hangna kumurong ma snong jong snong lahaling bat kuntup ro bat ka snong huroi urang ba snong huroi ni persajur ya kana kejingla jong District Council ba ki ai sanat yo Johnny Suchen balong kum urang ba snong ha katu ka snong namar ba ni ki snong ar snong ngimdon jingtip ya kana kejingla jong District Council kana kejingla jong District Council kalong keba sop-sop keba ngikum gi arsnong kesnong huroi kuntup bat kesnong lahaling ni dawajur ya kena ba ke District Council kanwang mardor ya kena ke sanat Johnny Suchen lada kamwang ngimban sei banmi ban persya da karali nado na District Council kebadon ha kesnong juai pimenjor pai ba ya kena to nagaliang jong aku murang ba snong berim hagisnam arajar khandru hodo arajar ka kendai haga jide berkene ka notification ke baga District Council ka sanat rang ba snong ya Johnny Suchen bunlong rang ba snong haga to kentoj dong persin ka bede ka kentoj jong ka dong jong snong huroi nga persajur ya kene namar ba kene ka kam kade ka ba ngingim don jingtip kum gi arsnong nadu ka snong huroi bat ka snong lahaling ru kumju kibade marput andre kane ka jingla jong District Council kade ka babean ha ka jinsa de ban yo aje menjur na kawe na gni gisnong ban pakhas nong thmai namar kata ha ka jide ba ka kam ngaong ba ka District Council kade ban weng no mardor hisindon ya kane ka notification ka ba ka ai sanat ya unu Johnny Suchen ban longkung orang ba snong ha ka kentoj dong persin ka bade ka kentoj jong snong huroi lamda kunta nagliang jungi gi bos dong bro arngut bro arliang
lahalen bat huroi ngin mi syakhamat ban pawi ke jing persya khamat jong ke perthai daga rally lane lada dawa don kamro wat sedu high court ru yahap ya ban komplain ya ke jing le jong ke district council. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.